Hasua bang dia syakmat bani tu ya kane ka khana ningkong ka bentip ya phi bakani ka dei ka benta ka baar jong ka khana ka bala peteng na ka khana ki arngon usamla na pen usla bar kasamla na mosmai udamiki wala udai umalik dijan penban ulang uwei na ki youtuber uba pawa uba ej bar sutnat bha ban snaya ki khana muddor jong u ki bakit jingmon uthaw ya ki story jong ka imlang ka salang bat ya ki wei par ki khana ki be dei bar ka jing im ki brio hari khasi jantia bat jong ka perthei hi barok awei karilang malakot lengkot dakari makaru kadai kawai na kisamla kenthei na mausmai ka fan jong udamiki na pen usla ka baju snutnat bahabat juyo mensim na ki video udamiki ha YouTube namar ki khana ki ba ula ringder kilong ki baket jingmut sibun khamtam ya ki badok bat sem jenjar kilong ki ba ai mensim bha lani inspired ha kakti nowei ka ba kham sngu phlapat ya kini ar kata kalong ya udamiki bat ya karilang kam tam ya karilang kalong bakam jute bat amju itu pat ya uta utra jong kate ka YouTube channel bakas ngut nat ba pleng udai penban dama uta umalik dijan baban ai present ya ka da ka suta hayeng jongka udamiki pat ru tip bakarilang kate ka fan ka bas ngut nat ban pe ya ki video jong kumbang itip bakapor kam jusa kumju Henry ka klan ka wei ka wei pan hadin katu kat nisnem udamiki ru lasdang banang tron ka kam di janjong namar ba ukham jensur mensim palan kumta bun ki customers kimla siu shu ya karam ka ba kila shim na hakawai ka sni ka ba ka beneng ka rang bha ki paralog jong kila ya wer ban lechet snu bha no teng shalom udamiki ru namar ba lasdang ban khampel jingmon haka kam YouTube ulas ngau dei ban le vlog no shalom kumta ula mencur ban yaleng bat kila rai lang ban kai no syakr dam khla enda kila poi syakata ka jaka kita ki parlok kila bun kam ban yasum yasan bat ban shet ban tiu udamiki pat la ka perthei ubun kam ban ringdor ya kilom kiwa bat ya ki sentiu ki plang janmien enda kila dep kam kila syong ka si parlong imat meru melas dang la YouTube ne ngayo melas subon kam ringdor baro sisi laong uwe na ki paralong udamiki pat ula jubab mam jutip si habala kam slam teme ngalale ya kane ka kam tang bah hakitu ki por tinga rasule patai malu malame nama dang bon kam le syong yo hakitu ki por ade plan kumta seli mot milak kiu bha ken ki subscribers bat kinong page ya ki video jong meru la phai tin biang uta ulong udamiki ru ulas dang khlew khendian ya ka kam YouTube bawla le bat ula ong biang ya kita ki paralog mendayo lay teme kawai ka video bang la pelaj la bun pha ki viewers tang ba kamut pat me bang akiu ki viewers namar baki sutenat ya ka video Henry de namar baki isi ya ka video kumta mendayo teme ki tien ba khlak ki ben ha ki komen bat don katu kat ni lagi komen ki timsi tang ba ngala weng no me takadaw me teng ka kam YouTube ka pen perkhan namar ki bayaro ru ka ajing mentoy bat na ki babeng bat isi lei ka ai khampalan ular khi maroi hangta udamiki kat ba kita ki lokchong upan kila suya pej iwei hadien uwei na kita ki parlok udamiki ong ya hapen ka bakum kanu me kata ka video jong me ka baki briu ki isi tang baki bon pat ki bapeng udamiki ru hakajing snau tenan hakata kajing he ni abat kilong wot kom tahi ula pen pej ya kane ken me ula ong dei me plang utrai jong kane ka YouTube channel lakli uwei na ki paralok hoj ken me ki subscribers ru la bon pha lanang khlau udamiki kadba udamiki udang he nia dakaba ong ru ki khasi jongi teme hadu mata meneru dang bon hi ki barang syak sensar hakajing bin laki bat la ka mobile hak tiru Henry pan ya kanu ka bami ha ka mobile jonggi ki ken bet baka basisha sudah kimtip baka dei tang ka film kimtip baka dei tang ka khana kimtip baka dei tang ka khana chutau bar kim patip hiru bawat ya ki brio ki basim mentah ha ka film ki dei tang ki basuang Henry ki penman kubor si salon markum tahi udamiki kat ba umpat deban penkut bha ban kren riu kan san thlub na thekor si ding thli
kawat uway na kiparalok bayalit lang. Kram sikti nok au bej udamiki hamadan namarba na pedeng uway na kibatrasi ha komen jong katika video jong udamiki daihi utay uparalok jong udamiki bayalit lang. Katung lapoy siya kabakut jong kanika video lada pis ngutenat ya kanika khana pi a ya kajubab jong pi hapo comment section kenang banganiyo ban sabeteng biang ya kibenta badang sa jong kanika khana kublai sibun.